Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadian baka Green Tech Foundation kabadai kakenhun sumar ya kamaryang kalayo e shibun kijing ujor na kinong shnong ha kabayday bad kiwa ki ombam omdi na kajing pentre ki surok ba per bad kaway kabapen bitar ya ka foundation kalong siya tengar ki than maliam ha kaba kajing pentre surok ka Nhidcl ha kitay ki Jaka kapen kalaya kiwa kum ki Jaka Theh Khyndew Theh mau kakanhun lingba uba H Banseudor nonglang ubaday chairman Jaka Green Tech Foundation ha ka Khat artere unailar arhaja apusan habakran wekila pathay kubor uloong bakakanhun kamkhang banwanra ya karoy kapar banshnay kisurak henrey kani karu kompenjat iki umbam umdi hawa tengar da ka Nhidcl kala Pynlong kum ki Jaka Theh mau Theh Khyndew ulapha ru ka karwo sha ka Nhidcl bawat num Pynlong yakiwa kum ki Jaka Theh Khyndew ki Jaka Theh mau namar Lada bandang yai ja kum ni kakanhun kan sa shim yaki sen jam ki ba but Lada ja ai wat kan no kakanhun Green Tech Foundation but wat kan no bakalong kading penkyang ulabu ka jingkali babalay banda hap mi daga foundation but siya ka Meghalaya State Pollution Control Board kalakan turu bakan tuklar ban pen petlem ya kum kini ki jingja ulo ang ru balada ka Nhidcl kandang yai Pynlong ya ki wa kinala bat kitulong umbam umdi kum ki Jaka Theh Khyndew Theh mau na kalyang ka foundation kan Phah Khat Beit bat Lada kam Khat wat kano ka Green Tech Foundation Lada ka jiang bishar kan pensange ti hadin jongka nagalyang jongka foundation ngila yo ya shibun ki complain ki jing ujor aku bedi bat ka jing long jingman jong ki wa jong ki klau hakapayadi bat kini ki kampen tres turok ningkong ni sukwa kanong da nagalyang jong foundation ngim semla dai ka kanhun ka bangin ong bangin persya kita development ngim semla persya kita jing tres turok ngim semla persa ngim semla kwa panong ding penkyang yenoi noru wat la kin don ki babun ki ban kran ndrei PUE mentaka ik bajia kani ka wa tengar antai po kithan malim ba bunsin kanika Nhidcl kabadi kana haim swa ba haba pentrai surok ya kiwa laju Pynlong bet ki Jaka Theh Khyndew ki Jaka Theh mau ngai shukwa ban bu jingkali ya ki pajba nong sosnong ba lada ngiong bangin im bat kita ki surok ngin im bat kita ki rubuis ngin im bat kita ki skywalk hadin shipho ka sansnam ta kabiang kat ngin nom yedon kam umdi umbam shu ngin nom yedon kam klau ngin nom yedon kam ban ya ring shu kata kala pengat ladangi kwa ban ya pen kalalut kum ya kabernihat ti kabiang henrei ka ka ban nakalyang jong Green Tech Foundation ngimla ban snap ngimla ban shupet kalong ba haman ba kimi kini jing trai surok laju mi ru arkan hun ki kan hun ki ba priang bat ki kan hun ki ba persya ngamong kita ki kan hun ki ba persya iya kita ki surok ki persya kita ki development henry ki jupoi bet ki complain ni syangi ke Green Tech Foundation ba kata ka jing pentrai surok hangta kala upload ya kawa kala pendu ya ki telong umbam umdi kala pendu ya ki klau ki tap bat kum tatar kani ka statement ka bangi kwa ban Phah show new Nhidcl ba wat Pynlong ya ki wa kum ki Jaka Theh Khyndew ki Jaka Theh mau jong phi nomor lada kayai long si long kum ni na kalyang jong Green Tech Foundation bat ngi shpa ban ong tangani ka we ba ngin nom shim kanu ka sanjam ka ba sting hlor jo ne ngi kwa ban Phah da kani ka statement kambang ala kran ki press ki print and electronics mani ki bakam shakmat ba lada kayai long si long kum ni lada lasai ki sakut ki PL haki yang bisa udan buram po Supreme Court po High Court bat ki poi ki stay order wat keno engi Green Tech Foundation wat ong bangi long dik penkyang ki telong umbam umdi ki wa PUE ka wa tengar menta kamdei ka ba serve ka ba ai ka tang na menta ban riang ka tu Jaka ka tu ka wa ka tu chadu shatai tarta kay ka banja pinpoy ang tay menta ya katu kawa tang ban yat lenti itu menswa ka kawa ka bahe menta ila kala inala ibaret kay ka banja
Ketika wa mentaka long kum ka nan ka ba ai ya karap karyang. Ka ba psai karap karyang jong ki babon. Nalor kata kadeiru ka wa ka ba ki babon ki Pynlong ki pendon kam ka Jaka telong umam di. Mentah pindalai thang tei pindom yu isu bai di wa. La isang sot la ipangmet hadu kata-kata. Kini kinong pentrai surok mentah kiswan pentrai la syai gilalai no. Kajing keli kalong ba khamdam kisno. Nga tengah kan tujur ya kisno. Nga kan tujur ya ki Hima ya ki right. Bat ka ke SADC ru ka district council mentah kedeban pai khmat. Kedeban pet ya kene jinglong jingman namarkum ka hapo jurisdiction jongka. Kedeban pet swaban I clearance la kita ke DPR na po ka PWD road la kita ke DPR katkum ka consultation jongka PWD bat ka NHIDCL kibakum no. Sakawai ngi shukwa ban ong syai ka ja ka Meglia State Pollution Control Board. Balai ngin dahap ban nami mangi ka Green Tech Foundation na kapor sa kapor. Kum kabut pidon ya ka Water Prevention and Control of Pollution, pidon ya ka Air Prevention and Control of Pollution, pidon ya ka Environment Protection Act. Bat kiwi ki balapin khamti ya pi kum ka statutory body lingba ka State Pollution ka Central Pollution Control Board. Kaba piyo independent kabor bantur kelar ban pedlam yakni ke but sai sen nga kwa pan ong bak kamdei bangi ngi ong nai wanra ing teksturo kata ke ban syai ni ko ngim ong bangi persya ya kita kirupuis piu i mentak ai ban dia ni ha shalong pik ulum shalong uni thain laban law soton to mentak kadon hapo ke ying bisyar kadon buram kadang long subjudis ke kes nginum la man karan sibon henrei ki bawan ra ya kita development kimlong hakataka rukom balong sustainable tingi na kaliang jong Green Tech Foundation ngi kwa ban ong dak basai bala dak NHIDCL ka Pynlong si Pynlong ya ki wa ya ki nala ya ki telong umbam umdi kum ki Jaka Theh Khyndew Ngin Phah Khat bai bala phim Khat la dak poi hadu uput baki jing trei ki jing pentrei surok ila sai pihaban sapen sange po ka ki jing bisar badan buram wat keno Green Tech Foundation. Dangmen hakini ki arsngi beladat ngidangwan manjure pangto. Hoi ngi kubur ba idon ibenta iba kinim kimut ban snajing king na siliang. Te ya itu ibenta ngimda kwa ban karan sibon. Haba pipisna ka jingking na siliang te pidon kami ban lese ka Khyndew kan poi he janwa nang te siliang nang siliang. Badan lada POE hasil entar jong te kawa mentate. Kawa ngamong kanala kawa. Kalau ada Beit tang kamau, kalau ada Beit tang kasiap, kalau ada Beit tang Khyndew. Iwa imdon jakashu banyan. Kajingkeli kalong ba lada katig area la syai kan flood. Kan silay kan bu hakajingma ya ki babun ginong syong ki basyong tu kiselentar. Pin keno ya no. Teh kabakot kum tagin kum mga ong ya pi baldangi kwa bahadin sipau khatsan arposnam ngin imbet tangbat kita ki surok ngin imbet bat kita ki skywalk ki ropeways te kabyang kan naya di naya ring lar khut naya don kamshu kita ki telong umbam umdi ngini api te jal jiwa mission ipai sarang iba telong umbam umdi rom nan sho tika dei halor jong kata nakaliang jong Green Tech Foundation mengikwa ban Phah eknik statement kamda dei tang ya kini ki surok ba de ki surok red rum ta ki contractors kinong shim ya kinong jing pentrai wat nong Pynlong ki wa kum ki Jaka Theh mau ki Jaka Theh Khyndew baling ong baki Pynlong bunsin lada ki wa ki don hangni kin pentrai surok nang ni nejorong kasuk than ye ki ban shu the bai thang tu hawa kasuk than ye ki ban shu berat bai thang tu hawa kam don kam ye ki ban nakit ban lil berat kham shanang lani kham sharum kundian kita ki de alternative kai bahwa pi pentrai ka surok hang tu kit ya tu Khyndew kit ki tu ki mau nai the ha tu ka ha itu iwa lani telong umbam di lada pi the hang tu kinong sosnong hang tu ki pai ba hang tu ki ba im ya karap karyang tu syai su ken yo ya kata ka umman yo penon kam din abot te kalong ha kata rukom bangi balai ngi sa sngo bakani ka dikamat ka bakya namar ha ka bakut jong ka sngi hi ngimla te ban im tang ban ya tang ha surok ngidon kam kumbam di ngidon kam ki cloud ngidon kam ki kamariang kaba ngingin imlang kum kun bedro pi
Kapa Pynlong ko wi kolong bal da pikan mau hakini kisnam gi bladap nagaleng jong Green Tech Foundation rungi lakran na to por kaladon gejing ka hatu kopor kadang yat ka CRPC ngatrai kan padari ka bi anak as kumenta bagi isu ko wi order balakhang yau tu nong ti siap lakhang yau tu nong ti mau lakhang yau tu nong klong siap ubak hendiat kan soi kajulong hangi hame khlia bayu ubarit ubaria ubatang ban an livelihood uban tre ban yo siap tang ban sna iwe pelau yang lakhang la mana bat la berngem indakile kini kibadon hakabor indakile kini kibahe syai gaja tingi ketujur mentai kami kelas state pollution control board pide ban direct you PWD pide ban direct you ni UPHE but kiwi concern authorities pide ban constitute inspection team let feel page ke baja nomor baldangi turklar mingi Green Tech Foundation baldakar poi kapor bagini kijing train hapan sange ispor kanon kijing ta bar kadon kijing ta pajba uang ba kede Green Tech ka parsha ngi lakran menta page kene kede statement bangi lakran ngin sa pharu ki petition berlada kimsim kya kata ka syong lagi ringi lakran ka basai hot nakaliang ki concern authorities ki board ko mo ang IP mane kila respond kiong we are on the job ngila sedang macam kya ya ka ni ka mat ka ba phi mar ngila apply sa social media ni kisni baladap bapet ko tengar kam dei tangka kertang kedi ka wa kedi ka jingim bat kedi ka future generation jong ki babon ti ngin nom penlong kam kai nomor ba hakabakut jong ka singan ban biang ngimla ban im tangbat kita ki surok ngimla ban suim tangbat kita ki rubui kita ki skywalk bat kita ki jingtei ki ba ngia tei man kasngi ngidon kam ya ko umpamumdi ngidon kam ya kelar khot bat ngidon kam ya klap tam ngim pat lej mi tang balong kata kini bawang pi ba balai ngi sa khot ya kane ka press conference ro kadai halor jong omdei shu si power potli complaints daki spatli haman bakawan ka surok haman bakiwan ki jingtrei kimi ba ki jing ujor tipis ngutu hangta ba kani ke jingtrei pentrei jong ka Nhidcl kala long torti siapa pala ngima banlen ngim ki mensim breu ngiladu kan nungut ki mensim bakordor ngiladu kan nungut teng la piwat bhai ka dau kani ka company ka trei mentahang ni 10% ru 4 dabha la leit khlong sang ni nang ni la leit khlong sang ni 4 ai ta ka safety ka ba ti kana nang tu ba pilas dang ti ngi pha kani ka statement sha kan Nhidcl ba snu bhawat sim sting ya kani bal dapi phim la ban sim ba kani kadai ka ba ka jingta ka ba kraw ke empak ka ba kraw ya ka jela ka jungi ya ki kraw ki wa kandon ka por ka ba kin sabun ki jingtrai kin sange spor bal dapi sange what you know Green Tech Foundation ngin sa iknu ngin sa pha petition bat ngin sa le ko de ban le penum sim nginom sim sting ya kan kamat ko mo pi mane ba ngila perkhat ru ban ujor sepo ki yang bisa berom sepo supreme court sepo high court badan ngi perkhat ru bakani kade ka development nom tajungi ngi don kam hi baro te nginda ya than satharu kan kata le se ki bobon tingi dang ya karan but ngala persyang ru ban kontak ya ki concern authorities ang yang tai mat ki ongin sa sim kya tingi kwa bakani ki jing sim kya kam de hamadan kam de tang ha ka kot kam de tang ha ka jing yakran ko na kaliang foundation kampat sim ikirai ki imta ngim pat sim ya manta ya kinu girai ngin panhar so gi jing tho ngin pha so gi jing tho ban ngidang pensang ban kolek ya kita ki evidence ki bati kana ba la ha ai phila pen la kat no teli ngapong shu hai nomor kila bun ki bala pendu lingba gini jing trei kila pendu ya ki surok ya ki telok kila pendu I telong bam di pi sakhi bha manta ka wa mentu stage thanjan dia pat ban no susnong ki kan hunong tu kle yami kle yalom omli shu tang sisen arsen ki pausen dakano kalat dakano kalenti even NGT also kala impose ka fine to I think not less than 50 crores me try kala impose ka fine nang tai henry hakabakut ki pat ba kidu ya kita long bam di tingim kwa ba kinang jia kin yelong kumni skuni bal dakadang yelong si yelong kumni ngin tur klar umde tang ya kan Nhidcl ya baru ki contractors ki ba pentrei ki surok lada pi Pynlong ye ki wa kum ki Jaka Theh mau ki Jaka Theh siap ki Jaka Theh Khyndew pen pendu itolong bam di ngin tur klar bar habang i ong ngitur klar
ngin nom ya bun kitian bat phi kakam ke jong phi kala ban sangin